Kublaya pi baro ngadai I abanong klau pacu kwadru I puliau. Ba isaka ai shu ngadai ban ong hang na pila biang lut na dong shadow. Tengadan hang ni ban pentip syafi ki pat ba bakawai ka film khasi kata kadai HABAN TONY. Bala ak dai wei aktor jungi ibala pau bha ita idai Daniel nangrum bacu khadru I haban. Baya kani ka film HABAN TONY on sapel ipat ba biang sashi sen ha Biju Cinema Hall lasan tarik haduh 10 tarik u Agust. Apa? Wala ni jantung. Kuat joy pa. Lama pi ko ba ngam la. Sangat kumne miyam. Kumne. Di jam antara si. Dia kani kadek kalat bat ka kabuk sia nakabenta champi ki pat ba khamtam ki bam padde ban yo I bat kumjuru ya ki bala yo I maphinwan ban sakhi biang sashi sen ya kani ka film. Try to scrap ya kecing duai ke jonga. Kat bangale ke bertemu kilong penbanda kongpong. Ba atau wan situ wan shana klamo pri naso tang jing duna wan sit atau wan jna shuna. Ngam daily brusi. Pat ngam sengui ai ru jing thap chung meng a. Pat kum ka jing ka shan ru nakabenta jungi ki para khasi. Lakon tiu dok ma baju yang snorden jing jongi kan ong kan ran shedin. Kublai shibun. Macam penuh mikiran. Bab yang ngam kan lah beli eh. Ngale you memang ah. Mentan-mentan ngai ibi filibo itu. Phem nget se ka jing em jonga ngalarai ban IT lot betang happy. Balong jonga dosa haduh lucu. Ada yang sun jong meh, nong sun. Yang nong punya beri aku meh. Tete dari hero Shafi. Oi. Mengapat? Mame me deu zero. Ray happy ngarai ko ngan it had